ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajing ther jong labba lapsan nado ka sngi ublay ka laipau tarik ujelio arajar arpsau tat hado ka si tarik unaitung arajar arpsau kalawan ra ya kajing tua jong ka Khyndew hagi babun gi benta jong ki Surok haga jela mentaga kenti ka wei ka Trok kala Sahkut sendan Hapdeng Surok namar kajing tua jong ka Khyndew Hajan ka toll gate kabadan haga Lumshnong Latbri Shernot East Jande Hills District. Haga video bala ringhi dagi reu pat ba ya ka bala pha sa ka office jong ka bati CTV la sakhi ba ka Surok kala julor na ka daw jing tu jong ka khti ka bala khang sendan ya ka lek kawan jong ki kali gi baya lengba ka ni ka Surok.